Kajing puli naga kitab u Jeremiah kelenong ke balai pau ke dekat ke beningkong hadu baar khat san khat pra hadu baar puar. Kumni uong utrai u blai ke Israel tot ho hakakot yaki kitien baro ki bangala kren hapi naba utrai uong kumni kajing mong jung pi kalong kaba omla pen kod pat kajing mensau jung pi kalong kabajur amdan manu banya sait na kabenta jung pi amdan dawai na kabenta kajing mong jung pi amdan jing penkia na kabenta jung pi kibai jung pi baro kilakalet ye pi kim salia ye pi naba ngala len share pi da kajing tangon unong shun da kajing pensaja jong udusman barunar namarba kajing baman jong pi kalong kabakraw namarba kipop jong pi kilabun than tipi yam lay halor kajing mong jong pi kajing pang jong pi kam ko shu namarba kajing baman jong pi kalong kabakraw namarba kipop jong pi kilabun than ngalale yakine ki hapi utrayu ong kumni hakmi ngan pan bhabyang ya kanam kaburom jong kiyeng jan yu jacob ban ngan nis nai ki jaka shong jong u ya kanong ba en sa tay biang halor kanong rem jong ka mat ka yeng sim kan yeng ha ka jaka ka ba ka juyeng naki en sami ki jingruai aingu bat ki sur jong kita ki bale kemen ngan penroye ki bat kin om kendian ngan peniok burom ye ki te kumta ken om long ki baret ki khon ki kti jong ki kin salong kum men hendai bat ya ka ken hun jong ki en pen skam khmat jonga bat ngan sapen saja ye ki tu ki baban ben ye ki unong ya lam jong ki un salong wei na ki hi unong sensha jong ki un sami na padeng jong ki ngan penju ya u banwan sajan wat un sawan sajan jonga nabau banut banwan hi dalade shanga uong utrai te phin salong ki pa jonga bat nga ngan long ublei jong pi yaktien jong trai kasam ka bachis pa ahar utrai un sa te biang ya kasion bat un sa pau ha ka buram bapura jong u kijai ben riu kinting buram mi ka kerteng jong utrai bat baro kisim ka perthai ya ka buram jong mi habau utrai un sa te ya kasion un sa pau ka buram bapura jong u te un sa phai shi kijing duai ki barang li mi ben ya kijing duai jong ki utrai un sa te biang ya kasion bat un sa pau ha ka buram bapura jong u ai ben thoi ka ni na ka benta ki pateng ki ban sawan bagi briu ya kiba endang kha kindup ya ro utrai un sa pej arsut na kajaka kentang jong u hajrong ula pej arsut na beneng sya perthai ban sngap i jing ut ki koidi bat palai i tu ki balasya penrem banyam utrai un sa te biang ya kasion bat un sa pau ha keburom bapura jong u ki khon jong ki shakri jong me kin shong sok shong san bat ki khon ki ksiu jong ki kinne den hakmat jong me to en pen benai ka kerteng utrai hasion bat ya kajingiro ya u ha Jerusalem haba ki pat ben riu bat ki hima kin yalum kawai pantarwa ya kajing mani jong ki ha utrai sa te biang ya kasion bat un sa pau ha kabrom bapura jong u kajing pulina gospel bakhuj kat kum u Matthews kalenong bakhat saw kad khot arpuar hadu balai pun riu hadien bagi pai ba kilabam haban kadang jisu la pai gisran ban kiyo kaling bat bakin leit no hashwa jung u shiliang kaduriau kad ba ma upat udang pha no yau pai ba radien mula pha no yau pai ba ula leit kiyo show luom ban tuai wei briu habala premiet udang sa himarwei hangta henry kaling pat kabala don hakani kapor kam paji na ringkeu kala syang kenting hakidau namar kal kalabe persya iki tihaga jing pe ngor ka kabasaw jong kamiet ulawan syaki da kabayay halor kaduriaw
habaki senran kilo i bau yaj ha kaduriau kila shapting her ki ong kadei karngai bat kila lenyar da kajing shapting markum tahi ula keren haki ong to ngau sngan ngadei manga wat shapting tu petrus la jubabi u putrai la dadei mami tu hukum bangan wan syami halor ko ula ong alewan kum tau petrus lami nakaling borlayat halor ko borlalet syau jisu henry habau las ngau ikal ka bajur ula ting ban habau las dang ban ngam haka ula perta kotrai tu yarab yenga sisndon u jisu la kener yala ka kti ula bat ya ong piu barit ka jinget balai pi artatien bat haba kila kiu hakaling kal kala sange bat kitu ki badon hakaling kila mani ya uki ong da shisha melong ukun ublay da kila poi sa siliang kaduriau kila hiar lieng ha ganisaran tehba kirang ba jong kata kajaka kila itu ya jisu kila pha kubor si kaleng kata katahan bat kila onra syau ya kibapang baro bat kila kerpat yu ban sya bikin kata tang ya kasenrai jong kajain kop jong bat kat ya kibalakta ya kala penkoin ke gospel jong utrai